Haka jingyai pedeng ki samla puli ka North Eastern Hill University nihu bansya tangan kelembu por bandawa bau Profesor Prabha Shankar Shukla uladai bansya weng ni no ya kakam kum Vice Chancellor ka University Katanat Education ka Sarkar India kalathung daga inquiry committee bakentup yo Profesor DP Singh Chairman barim ka UGC bat Profesor Dilip Chandranath Vice Chancellor barim ka Assam University bantokit halo ki jingkeno huri hura ki bor penyai kanihu penban ki samla puli kelapan pau bakinum randien kat ba kimpat I yo Profesor Shukla uncha weng nakakam Vice Chancellor habakren sikilar pthai kubor kami khat saudarik nailur arjar pusau hakaba kalakon arspa absan kenta ka jingsha tangan ki samla nadu ka sandarik naiweng usamla tunihu es kharsati general secretary kan nihu student union ulong babon ki samla kila sitom na ka jingsha tangan hanre kinum phaidin bat ka jikhun kalong ba Profesor Shukla unsha panhap na ka suki ulong ba ka sarkar kamat thung ya ka te committee ban toket hanre ki samla puli kinskam ha ka jingdawa jongki nakalian jingi student union hi ngidap recommendation jaga jing sokya hakabai nilai poi shaka naga singi ka boshipo ya ka naga jing ya shongkalan mangor ba ka jing shat khan ga jingi bangi ngim shamla yo kata ka positive response hakabili bat ki demand ki jingi wat haduk ka naga pol mentaru kuman shi ong yepi ba khamtama ka naga singi ka boshipo ka bangi rong kumba prangut ki khot ki jingi ki la poi shaka jing sumar layo kata ka jing ai drip hakabili bat ka BP jungki ka ba ka lai har shepo bat kumjuru ka jing har jung ka sini jungki bat kumju I president jungi I sandi sotun ru akan ka mit pom ta ka singi de ka ba benta jung ka jing su pa jung ka ko ka jungi ilasha poi ka jing ilasha kit ka jing sumar kata de civil hospital bat kumni I ba ka demi ki singi ki por ki mi ki khot ki jungi ki dangi kelon akan ka jing sutomet ka ba ki asham ka be de bat ka jing pang di nomor ka jing su ba klambam kandi de lo kata ka benta Tikuman syong ru ba niyo igowe ka order ru ba kalami na ka Ministry of Education ka PD ba kilay thong ya ka ka inquiry committee ya ka bade ba langsung na kitu two member inquiry committee tenakeleng jungi ni suka banai jing pensai banadu ka singa bading kong hi ka main ka demand ka jungi ka deban remove your vice chancellor mata adu ka ka singa baspo ka singi ngim syam la yu ya kata ka jing dawa ka jungi ka balapen urlong na ka sarkar pedeng hendri nakeleng jungi ka pensai ba ngin yai beteng ya kan jing shot khan ga jungi tat andang hi ya ka removal ka jong u ne UBC na kan ka university ga jongi ka hukum kan ri ai u ka shong ga jing start jong ka sarkar kan bu ya ka kin ri u lang ba kata ka internal way la ba u resign dala de leng ba kin shimo kan ba kin suspend na kin pha u she leave kata ngi tem kan shong bit tang ha ka sarkar hi kan ba kan shim rai na keleng jongi tingi ka ban ai ka besai wat la ki members jongi ki pang ki shitom ru keleng jongi ki badang sa hane ninai beteng yang indefinite hunger strike kat bang impat I shisha UBC ba ulah remove da kan university jongi ninai beteng yang kan jing shat tangan nakeleng ke jongi ke mangan pensai ke mangala juyai ong baka sarkar ka kamsham la shim mekano kono ka decision ka baydi in favor jongi ko man chupan ong ka jingpan jongi ka day un remove UBC tekat adu kan ka pot komentar ka sarkar ka kamsham la le kata tekan ke inquiry ke baka sarkar ka le ai bakat le ka man la dehi nakeleng jongi ngin chupan sai mangin nom ya ngimnom ya shong thai ngimnom ya back down ya kan ka hunger strike kat bangin pedio ihi ya UBC ba un remove ya kini ki independent inquiry kat ka baka sarkar ka thung ai kan padla ide kamana de na kalen jongi kat ba kim remove ya UBC hi na kan ka university jongi nginang ya bitang ya kan ka independent hunger strike Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ya kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bada ka bathau bha kam khata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya